jonga Bablay ubo benta Labon snam kaja Ngai no nanga Aju don interest ba hakini ki kam ang bat nadu bangadang rit hi habang apek ki film Dakar na ki film Hindi mo ki ba Syed Abu Mithun Chakraborty u Govinda ngaru ilade nga Syed Mudur ba anda ngalahe nga sa shim ya kabenta kum kite ki ba pangiju yo i hapo TV bat haki school ro ba don ki play sa bagi don ki drama nga ju shim benta bat ngaju yo ba ya kajing yaro na kinong hikai bat na ki parakna school bat ngaju yo ba ya ki first prize te kunta suki anda ngala kham he hakatu ka por nganang le nganang pulih haka school Rimhoy Presbyterian Secondary School kapadon hang te nong po te ngayok pulih hakor khobore ka ka advertisement ba kadon ka ka film Bollywood ka bala produce bala direct ki nong Northeast te kunta ki don kam ya ki breu ki ba long interested ban wan shimenta ta ka film ba kala don ka form hang ta hakor khobor telegraph te ngalah don ngalah yo iki phone number kunta ngalah contact iki bare ban contact ngalah yo ya keren bat ngalah lech pesha ko hati te andal aku go hati kila shim ya kan ka audition dal shim audition ki ong hot ki biang hi korpom up hilong slur hilong confident tanpa don kampa de ban polish ya ka acting skills ka jompi ki de ban nang bhai ka body language pi de ban nang ka voice modulation bat kumni kumtai te kumta nga ong makanos ngi ithrai ka training kan sadon te ki ong pihaban siu na kamanta jong kata ka training te ngi ngilak don hang tu kumba sau banai te hakata ka por nga ngampat juda khamwan sini silong ngam ju itu breu hero kade house nem hat nice part nai ko pandai te henre habang ale chete nga kenduk pat iki kena kasi ki bare na silong bat kumju na Rimhoy na jantia kumta ter te lengba kate ka lat kabang ali syago hati ngasa iyo ban ya kendu ya kini ki porlok na keleng saudong jong kari hasi ka jongi te hadin kata ngila shoot ru ya kata ka film ya ka bakila ai kerteng ka kon he sharabe te kila don ru kato kat nengut ki ripau kmat na ka Bollywood industry ki bala ai ya kata ka film ngila wan ru ban shoot hang ne Apollo bat ngira shoot ki ki benta jong ka Assam andre nakadaw ba ubreu ba produce ya kata ka film ulah klat no nakadaw jong ka Jingpang te la haban pensangnya no ya kan ka film kibala simbenta kata ka film de ka riasan baru Denny dan Jompa hadin kata ngalat act ru aku wai ka SMS film namda kan mau bahasyo ya ka kerteng andre hadin bala rilis kata ka film ngilaya songship ngilaya lek nasionong jongi ru kato kat nengut ki porlok banyak page ma andre andal aku ya po sinema pat ngilap ba ka role jong ngala syawat lu te kalong ka eke pensosi pat ka pensiang semua dia bahai nga kata ka sini watang banyak kendu ya kirum yo lat syuk hadin malah dia le ka film de hadin kata pada ngalawan final sini senongpo te ngalah pendek ka jing pule ka jonga ka secondary school dan natang lawan sesilong te ngalah kendu ya i way na ki long kinong sna film ngalah kon ong ba nur nong rum te la ya keren sepang kini ke film isyam bang ada interest te kunta hi ko ong lada hidon ka script ko babiang te tong ini le ko way ka flip kasih kamar hakitu ki por kemud hadin jong ka mon bajwa dan film kasih syuka bami te ngalak kendur ya iwe porlok ibaya jam i ba tanbor lendo ibadena mau perwat idon ya kata ka script ya ka baila ai kerteng ka ngalak kulat te ya kata ka script ru ila tho slam ba andre i ongkat bang ampat yo upriu biang wan shoot ya kan ka film ngan ai te habang ila kendu ya ba nur nong rum te ngila hedon kata kacing ya keren bat kacing ya te kular preng jong i bat jongi kinong ya simpenta tingila snai kata ka film kade house nem arajar sang film hakatu ka por wat hi poster ni kam snang isna betang itu ki flex ki bat 3x5 nisna tang kumasi kone khat artli bat nila bu haki center kumaki stan taksi te ka film kala yai kumba tang shitayo dunai kalai panai kaya po cinema Anjali cinema ini ya ka main role jong aktor ngala sim manga bat ladon armut ki actress iwe ide i ridalis lendo para trai jong ita i nong tho jong ka khana i ba tan bor lendo iwe pat ide bana maulai i ba pauha ka tu ka por Isabella Sobha ngala kular ka dei ka jing kular ka ba usinrang ula kular ya kata ka kanthe hadin ka jing ya i ka jing ya dei ka joki long ukular ka bala long kat balong jia kat bajia nganom ino i phida leleru
Andrei nakadaw ba usya pressure pelat haka kami pada umban se haban syukun nak tang haladehi kita ki ba usngo bat umla ban pendep ialah kacau kecik pula hadin katu la don paksa iwei inong sna film bat ila ya sedang ban sna ki film do rengkat bat ngahi i balashim bentai ka rul jong imahe akan ka film ngalak pula i ba pf lendo ila penmi saya ka wei ka film ka bakerteng ngang sakus slide ila produce ila direct hi bat ngang ala shim ya ka benta jong wei ureu sneu ka film ubab kendu ya kijing ek balai project ka jing im ka jonga ban ka mai jak po ngala kelar reu sneu no rei hadien ba kawan no ka jing kelar pemut ka jing sungku te kumta na sa kelar hab yang hadia ka de house nem arjan re ipelai tang asidi ka ne believe he's smoking clear. Are you okay, Ronnie? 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 Are you okay? hauju hi usnampat ilashna hadin jong kajing pelai city no ya kene dengan saku slide lai di ba pf lendo ilashna biang saya ka wei pat ka film jing ka bong ngai ya pi hakane ka film ngala sim bentahi manga ku main actor ba di actress di Emina Nongrum te ya kene ka film ngila pelai po cinema hall Anjali ba la pelai ruah city ka hawai kaya iya gitu kipor hawai hadin jong kata ngila ya don kumba sausan mut si perlom te nakadaw jong ka jingduna ka pisa marway ngimla man produce te ngila ya form ko ka group kum si perlok ya ka bangila ai kerten ka friends production te ngila penmi ru ya ka ka film ka kerten tu kende benreu no am ka de ka bah ka ketin phareng pangi ong a wake up call ka mut kane ka film ka yathu ya ka story jong ka longjing ka badup ha ka ka nong kendong te hang ni ngi pen i ba long kani ka kantin ka baong kandit benriu no ka kedo ya kita ki breu ki ba sa kata ka snong nama ki long ki bomnang ki bom start te la don pat i wei inong hikai i bawan hata ka snong i ong ki ba phila dei ban kandit benriu no nama haka juk ka bangi im manta klem ka jingnang jing start ngi nam poi sha ero ka jingnang jing start kalong ka badon kam hadu kata hadin ka to kandit benriu no ala wan biang sene sa silong nama ri kani ka to kandit chut station of po baki technician ki dena pok Manipur la pade hakatu ka por long ala don ka jingmut na marngai i ba kini ki ba penmi film ki yo nong te ngaru ngala tresitom le ki wei ki kam ngala pelang pisah ba ngala la ban produce ka ne ka film ndrei hakata ka por marwei kalong ka ba kumta ngala ya keren ba i wei ilong kami itar ong to ngakloi ban ya perlut lang marsiten kat bakalut bat anda kala mi ru ngin ya sampai marsiten ka bai try te kaduna hendia long im shop lala ban kli ka bai try sudu nong malu malah akan ne film babe kala ya ka main role la shim da mangahe dan sa away u perlok junga kerteng u dap par nong room role jong ki actress par la shim da i Amanda Saibon ba i Stevie Wonder ka babe kala ka kaya thu ya ka khana jong ki arngut si perlok baki long perlok nadu padang red Andre nakadaw baki haban wat ya ka jing start nakaliang jong usenram ulong uwan nakalong ying ka babet babiang te kumta la pha pule no i ushabat te ka bu un pendep ka jing pule ka jong u un wan thai sene sa shillong ula samla bat ita i perlok te jong u i ba uju ele kai ha por padang retro ila samla te hangta kila ya kendu te nadu bu udang ret hi udon da kata ka jing mut be itnat samla i bha samla ya ita i actress kan ba ma i pat i perlok ibu long perlok ba shulong perlok tai te hadien pada utip ba ini itai perlu ibu it samla itai kethe idon jingmut ya uwe pa te kumta ula
ulah don ka jing mut sniu bat ulah plan kumno ban pen sniu kumno ban plan ban pelong ya ini actress ba in isi no yo tu uwe ke te ulah le ki kam kersha kini kita rengkat ka jing plan jong iwe pak actress ulah ya selalang bat ita iwe namar ita iwe actress itenat ya uta uwe aktor uba ita itenat Ini kan nek do panai kan be kelah sinema. kani tang lai tayo ima Kenal snap kenal nek be kelah. arajar plan rilis ka ta tidak ada song hoi song na hoi sakat nom tu ngahap ai Lada khen nang baro ti ka long lai cha sa spa. ne ngai advance se jaram dei Hoi. de ngahap ai sa arajar san spa okay tag Listen sia, ground sia, ai tana palai ni ka bichi sia. Yang pada bana dan patia. okay fine na fit na kata ti la bisin na okay hey hello come back this for her Dia shibul mo. kene ka persep sniru kade ka bangalayu i ya ka jingjia hakawai na kashnam long kam da dei ka jingjia ka balajia kum bala pen i exact po film andre ngasuyo khendiak ngasuyo idea mang to ha bangai i ba kadon ko ka long yeng ka ba le ben ya la ki kumi ki pa ba ki tem ki tela ki kran ki tem ki ba musmu tenat mas ngam te ngayu i ba utau pa u yam pai download marwai ngasmu sen e yo kumta ngalayo ya ka idea ban tho e ka ne ka script ba ngalak dramatize ban penwan dore ka kum film dan ki bangala show ad ngalak pentam hendia ngalak penduna hendia kalau nggak punta asna arti ki bentai ka ne ka film ka apot sepsi ba apot sepsi tu nga produce ka ba nga direct ka ka kamera nga shoot ki editing ru ngande Jadi presiden pi le tang. apo hal ngalak pelaj ka ne artaya hadin tentang pelaj city na hadin kata penmix ya ka frame pa ka bakerten ka kun sorong auria kata pela shot ya ka jing itu kana sipang kun sorong auria hi ya ka bangi ju pulih ka bible mah kani ka di harus nyam arja ka we ka arf ta na shushim ibenta kala stang kendia hi kani ka film ka por berilis apo hal kalong ka jing du nong ka bakrau andai andala pelaj city ya ka pa de kala ya yo hadin kata ladang ambakla kadon sakawai ka film kadang kau film komedi kulma ke pasal kau ya kami lah produce lang manga bat iwe iparlok bekerteng ini bamet lang kongwir ibalaju agro ya ki album ki baju snai bak pradik muswa kaneru haka hall kamlong ta apo cinema hall ngidu nong ndrai haka cd par nilala bat kli ya ka baitrai thawanya ak manga nga ak double roll haka ni film hadian kata ngalayo pat ya kawai ka jing terwana iwe ikong mo iba kerteng i Catherine Marbo te ngila shoot ik wega film ba kerteng rengkat bat pi akan dia ka film ngala direct bat ngala shimru ya ka bentajong main actor kane kalong ka story halor ki arngot ki ba ya shongkha bat nakadau jo ka jing bom ya songthu jing mot kami ka jing pat jing pra ka jing huri hura andrei hadian pat kamot tang nakadau jong i khlung iba itai actress ila pun kamot kawan ka jing songthu hai kawan ka jing kala ka bamot bat kalong happy ending Ni wo labis nama duk ane kane. Isyo na lam yipi. Bakna sebab pelat na suyaw lam. Pila kularam. Papinom lay ayaw lam. Tadang ailut ka sepak jong ayapi. Sumpah sepakna pelat na yau. Balai pagirki. Marmunung aku lari paham pelai na yu. Kali ngasuong bangan peni kendo yu bat pa. Akram kular man pelai na yu. Patim nem. Sin bapa pin men sawi sen. Pa peniyak baju. Lem kumta akawai kasni unsa keput kelai pa. Nata kadau kam kwa banga ngan siap keput apa. Ini mata kasni. Mainit, okay? MP bakna inum kepot yapi. Inum lay ayu yapi. Film Enero ngala produce manga ngala direct ki kamera ngala shoot hi
but ya ka main role la sim da u Robin Suciang ubade para trai jonga ya ka ne rong alasna ha ka artili ki benta ka ini but ini tu kla kari house nam ar hajar khatsan oi ha pohol rong ala ai ba CD rong ala ya ka part 1 nga release ha pohol hadin ka tang apply CD ka ba ya ka part 2 nga release CD direct kamu duduk menol kamu miat cuk CD no nam da kan mau bahaya kata tambah let's say la balai saus nem pe ka CD kam ya show bun ki bala le piracy ki la le tu ki download ha ki mobile ki download ki la right ki way no ki CD kalau ka penduk nong yang ibat wat mangiru ki no permi film ni la ngos ir ban yai permi ya ki CD ki DVD Hey, what ki? Hey em, kayak gini. ya ma hadin kene ke ini ngalas don sai wei parlok jonga ila produce ya ka wei ka film ya ka bai ai kerteng ka e ka jing ie te ila ong yang hatu pilai porn yang bansim ya ka benta jong main actor ong ni wat mangaru ngapun kampalan amar kidang don ki project ki bangaru ngadang sedang ban tho e ki script ya ki te ong ladap hi shoot aka por ka banga ngalai te ka biang te ladap hi fix ma pi ya ka por te nganam lai wanam sang e te ila request ngai ong to dia pelat bet yang ni arsin la nilai sin aka sitayo arlais ni sitayo tengok ong lupa arlais ni yang nang bangan la pelat por te kunta ngala sim ya ka benta jo main actor ha film bro ko kerteng ka e ka jing ie bala produce dai kom Daina MR banyak ki nong shoot ki technician ro ki de ki bana po Manipur hi tanpa kila sa sne la bun snam ta ka YouTube apa YouTube kila pelat ko ka jing ruai ko ong pide ka jing im jonga happy mata apla ka don ro ko sa ka wei ko ong ye hoi nga manga ba i kong Daina he pide ka jing im jonga happy mata apla kalong kum karukom ba aktor upan pawe ka jing koridor ka jong ka kante ka jing im ka jong u kan hadu ka no isong dor kan hakmat ju ka jing im ka ju u play ka talong ba ita jing ruai ka kerteng jong ka film ka e ka jing ye kam ne ka love story kan ka film kan ne ka mun ngibu ka jing keli ka e ka jing ye ka jing ye ka kala bandon sibun jat ka jing ye mo ka jing ye ya ki kemi ki pa ka jing ye ya ki men ki para ka jing ye ya ki perlo ka jing ye ya ki bakham halor ka jing ye samla ka jing ye silong ka babun jat ka jing ye te hang ni hak lembak ka ne ka film ngi kwa ban pen pau si ki pai ba ka jing ye ka kala ban long ha ki babun ki rup kom pe umda dei e tang ka jing ye samla ne ka jing ye silong na khmat trong pi mat ngam qua kin jao chỉ biết ba con đôi shisha ngàn ai happy ha put shadam trong pi kade ka wei long hadin bala le premier ya kani hang te po so tham auditorium ngila don hi ka jingbot bai producer ro ila pentip yang ai om bangin supply no eka po cinema video ndrei sniu bom no bala jia kane ka pandemic lockdown kum ni te bun ki film dei tang kane ka film ka jongi ndrei dang bun chu ki film jong ki porlok ki bala saput no ladangi pe ya ki response jong ki nong kersan ki jongi mo kan hadu menta te kamot ngidon hi ka positive long expectation kan te kadon sa ko pa ka film ka jonga ya ka ba ngala ai kerteng kana phi hang ni ru ngala ar hi mangai ka main role dan sa ubay u aktor ubana na boy na siya u kerten u korbas lang siya kade ka first film ka un aku mo main actor kat bai actress pat ide bana mulai i kerin wala shooting jo kane ka film kala ada barokhat nang sa stang artili ki jing ruai shoot mampat pelai ka editing portion ro karang sa nga try na market technician ki bale ya kane ka film ro kim dan siya ta ki kala mi ka kam ka ki man kane ki lali phai slash nong han ki shaban no siya te na ka taw jo ka lockdown
te hadu banda like ke lockdown na thorai la da kilawan phai ngan shoot pendep no bat ngan edit no e ka fel te la da yo alat ngin haban ya release no he te hadin kene ngal adon biang sesuai ke project nata na shoot ban ya thu khendiat sang jo kita ya ka title jong ka film nampak ai tang ba ka script kal adapt bat ki start cast ro ngil adapt finalize lut la da like ke lockdown ngin sedang shooting na pi kene ka kam ak film manta kene ka juk ka bang don ta maringi shoot de kini ki digital equipments ki long ki kham shong tat no ka long ka budget ka jongi ka kham du na bat ki yo ka quality ka bapian te ban naka ne kari khasi ka jongi rong impun ki khana samla ki badon ya ka sap ki don interest na mata ban hikai la de kum no ban handle ya ka camera ban hikai la de kum no ban pandon kam ya ki software ki baper ki editing software nan ta ki ban design door e kum ne te kila shim interest bagi kon samla ki jongi Inga long tli Bat pilen ti jing im ngan yat ring ka ngàn năm tháng đã lấy đầy đủ cùng và ngàn